Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Atu mun sa ïa thiah. Thiah tawan ni. Ki dei khun. Ka la don ka jingïam briew kaba sngew shyrkhei ha ka shnong Nongpriang, ha ka por ba ki kynhun ïarap ki la ïoh ban sei ïa ki met ïap kiba la shah tap tyllep ha ka jingtwa khyndew kaba la ban ïa ki artylli ki ïing ha kane ka shnong. Ka dei ka jingjia kaba pynsngewsih kthang ïa ki nongshong shnong baroh, namar ba ha kajuh ka sngi ki don haduh saw ngut ki nongshong shnong kiba la ïap ha kane ka jingshah lynshop ha ka bor mariang. U nonglum khubor jong ka Batesi TV uba la leit sha ka shnong Nongpriang u la ïoh ban sakhi ha ryngkat ka jingringdur naduh ba ki kynhun ïarap ki la sdang ïa ka kam jong ki haduh ba kin da ïoh sei ïa baroh ki met ïap kiba la shah tap tyllep ha ka khyndew kaba rben. La ïohi ha kane ka video ba ka jingïakhun ban ïasei ïa ki met ïap kam long kaba suk, nalor ba ki hap kra ïa ka khyndew tang da ki mohkhiew. La ïohi ruh ba ki kynhun ïarap ki hap ban pyntyllun ïa ki mawbah tang da ka bor met jong ki, namar ba kim shym la lah ban wanrah ïa ki tiar ki tar kiba donkam namar ka jinglong riat palat kane ka shnong. Ka kynhun jong ka Search and Rescue Team ka State Disaster Response Force, ki pulit ka Sohra Police Station, ha ryngkat ka jingïarap kaba radbah jong ki nongshong shnong, ki la trei shitom thop naduh dang step haduh ka nohphai sngi jong ka sngi Thohdieng, ka 31 tarik u Jymmang 2024, tad haduh ban da lap ban sei ïa baroh ki met ïap kiba sahkut shapoh. Kum ban shu pynkynmaw biang sa shisien ba ha ka step phyrngap jong ka 30 tarik u Jymmang 2024, ha ka por 2 baje eiei, artylli ki ïing ki la shah tap tyllep ha ka jingtwa khyndew ha ka shnong Nongpriang. Ha kane ka jingjia ki la don saw ngut kiba duh ei ïa la ka jingim ba kynthup ïa u Bah Phisar Nongrum bad lai ngut na kajuh ka longïing, kata ka Kong Benti Riahtam, u lok jong ka u Bah Kynmaw Syngai bad u khun jong ka u Bah Lumlang Riahtam. Ha kajuh hi ka step, kata ha ka 30 tarik u Jymmang, la ïoh ban sei ïa ka met jong u Bah Phisar Nongrum. Ha ka step kaba bud, kata ka 31 tarik u Jymmang, la ïoh ban sei sa ïa ka met jong u Bah Lumlang Riahtam, bad khatduh eh, shuwa ban dum ka bneng, la ïoh ban sei sa ïa ka met jong ki shu kurim, kata u Bah Kynmaw Syngai bad ka Kong Benti Riahtam, la ïoh ban sei ïa ka met jong ki kaba don marsyndah ha kajuh ka jaka. Hadien ba la lah ban sei ïa baroh ki met ïap, ka la don ka jingïakhublei markylliang hapdeng ki kynhun ïarap jong ka sorkar bad ki nongshong shnong, namar ba dei lyngba ka jingïatrei shitom lang jong ki nongshong shnong la lah ban pyndep ïa kane ka kam. Kum ka dak ka jingsngewlem halor kane ka jingjia ba sngewsih, ka sorkar ka la pynbna ba kan ai jingïarap 4 lak tyngka marwei sha ki bahaïing hasem jong kine kiba ïap. La don shibun ki kynhun kiba la pynpaw ka jingsngewlem halor kane ka jingjia kaba sngewsih. Na ka liang ka Batesi TV ruh ngi phah ka jingsngewlem sha ki bahaïing hasem jong baroh kito kiba la khlad noh ha kane ka jingjia kaba ym poi pyrkhat. Ki wan nangne shnong ki. Phi ïohsngew lane? Ki wan ïathuh lem ïa ngi te. Nga sah bylla, sah da. Sah bylla, sah da. Da ki wan nang step, da ki wan pyntip, ïathuh te. Te ba la tyrwa kane. Phi dei i mei? Ha? Phi dei i mei, i mei phi? Ha, dei i mei ïa nga i pa. Te baroh sa kata i long kumno, i don, i khlaiñ ki ïa, ki ïeng ki ïa. Oh, i khlaiñ. Oh, ma. I sah bri, leit bri sah. Nga sngi ta. Nga dei para marjan ne. Te nga wan shangkai ma nga dei por, nga phet nga por 9 shiteng. Te tu khatduh la thiah shiphang neng. Ban kitu ki kmie ki kpa te ki dang ïa khreh bym ja te nga long phet noh. Te kata ka jingjia te ka por tharai kumtu 1 baje shiteng 2 baje tu. Por la bah bha. Bad bah bha. Ka long kumno ka jingjia, ka shu tyrwa beit ne? Ka ai saiñ, kam ai saiñ ei ei. Ngim ïohsngew ei ei ngi. Te ma ngi shu wan mynstep te la dap maw ne. Oh, ïeng sha maw. 4 shiteng, ki ong 4 shiteng mynstep. 2 shiteng, 2 shiteng. Sha ong ki briew kiba la ïa don sha jan ki ong shu ïohsngew ka jingkyrhuh maw. Te ngi wan peit mynstep. Te la dap maw kan ïa ïing la shu ong baroh lai ngut ki la leit namar ki don tang lai ngut hi ïing. Itu ba naneng te ngi ba wan naneng ngi la ïoh iwei. Te mynta sah sa lai ngut ba hangne ka ïing ba hapoh. Sah sa lai ngut. Oh, na shnong te la ïa don lut hi tang ba long ba na ki pulit long kim sah kim ba na trei pat ïa order. Te hadien da wan te ba na shatei te sa ïa trei bad mynta ïa ai mynta lang trei mynta. Ym dei u pat ba na kin wan. Ym dei u na ko SDO ruh subdivision ruh ngam tip. Mano pat ïa ba na wan ki BDO na ko. Ani ba sah i kpa dei kynmaw te snai. Te ka kmie dei Benti Riatam. Wei khun ba shu ïa khot u Madu te ngam da kynmaw kyrteng. Katno snem ïa ita? Ita la. 16 snem eh kumba. Police. Katno baje phi leit ïathuh? 8:30 masa. 8:30. Te ha ïing masa. Snow masa. SDRF. San ngut i. Rangbah, lai ngut, kynthei wei. Shynrang, u shynrang wei rit, 6 snem. Pun ni. Haduh mynta katno ngut pat nang lah ban sei? Tang wei. Tang wei. San ngut. Mane ka ïing kit. Te mynta pat lah sei. Kita ba lah sei pat nang lah dep pyndep ne? Mynta sngi pyndep. Sngi pyndep. Te da ka liang jong nga hi nga kyrpad na ki bor halor. Ïoh ni. Mynta te hok. Hok nga la hi ban da je kyrteng da dang. Sa. Ni sngewkmen ba ki ïarap sbun da. Hynrei nga kyrpad khamtam. Te sngi pat lah ban sei ka met. Te kyrmen mynta sngi ban sei. Kata ym lah ban tip. Hooid. Kata bun sien ïa pyrshang kine ki BSF ma. Ki wan Shillong, Sohra kine ki. Pyrsi. Ma ai khublei ki kumjuh bad kumjuh ki para shnong ïarap lem. Ka hooid ki jingjar ki ha ïing sem kumjuh. Dei hooid ai khublei khamtam. Ïa phi ki wan ïa jaka baroh ym lah ai khublei. Hooid kine ki jingjia baroh hooid ki dei ki sien nyngkong. Dei hooid ki shang ym lah pdiang briew. Ni ka bom na jrong hooid ki tip. Ki daw. Ni ki baroh ki shaniah u ha thaw. Hooid kumjuh. Ai khublei phi baroh sekini, wan Shillong khamtam sekini ki wan u sina Sohra hooid ngai na chuk lim step. Pas teng e ngai. Hooid nang teng ki khlem la. Suki steng tai e. Ni nang teng. La liang ka block la wan mi ni. Johnny wei ki. Tip tip teng e. Ka block. Ka block office kan na ka liang block office. Ïoh ruh wat u magistrate wan. Oi, khia sini. Ap, ap. Gutka, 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 gutka de do koi. हाँ। थोड़ा उधर में। लंबा वाला है। Hello. One, two. Gutka, gutka, gutka. थोड़ा push. रो, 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 रो। जाम लगाओ। एकदम जाम लगाओ। लगाओ, लगाओ, गुटखा। लगाओ। बंगाली जैसा काम कर रहे हैं आप लोग, ऐसा है। चलो। अरे, क्या हो गया आप लोग? आ जाओ। आ जाओ ना। जगह। जाने वाला है। बस, बस। कुदाली, कुदाली, कुदाली लेके आओ, कुदाली। इसको मारना है, मातुश्री, इसको। Pynkhana ini ko lia. Jling. Pynkhana. Am ta jling. Pynkhana. Ban tai lia. Sesir, sesir. Khublei shibun Sordar, khublei shibun na bynta ki ka jingïarap jong phi ruh, haba ïadei khamtam haba ïadei bad ka liang ka bam ka dih na bynta kine baroh kiba wan ha kane ka sngi. So boys, number one, thank you very much. Job well done. Thank you SDRF. Thank you SRT. Welcome, sir. Thank you Sohra Police Station. It's a job well done. Thank you bad ka jingkhublei ka leit ruh sha ki samla ki rangbah jong kane ka shnong, ki longkmie jong kane ka shnong. Wat ma ki ruh ki la trei shitom haduh katta katta. Haba ïadei bad kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka por.